khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka Mawsynram Constituency u Bah H M Shangpliang ryngkat lang ki nongïalam na artylli ki shnong kynthup ïa ki rangbah shnong, kata ka Dangardop bad ka Lalpani, ha ka 26 tarik u Naitung 2022, u la leit ban ïalam ïa ki ban ïakynduh ïa u Bah Barold Nongsiej, u Myntri ka Sorkar Jylla uba dei khmih ïa ka tnat Water Resources, ban pan ka jingïada ban pynbha noh marmar ha kaba ïadei bad ka jingshlei um ka wah Umngi, kaba la jia naduh u bnai Jylliew, bad kaba la buh jingma ïa kitei ki shnong kiba marjan khamtam ki ïing ki sem. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u MLA ka Mawsynram u la ong ba u Myntri u la ai ka jingkular ba un sa leit hi ban jurip da la ki jong ki khmat ha ka 5 tarik u Nailar 2022 ha ryngkat ki engineer. Mynta ka sngi ngi la ïoh ban ïakynduh ïa i Minister i Bah Barold, iba dei peit ïa ka Water Resources Department. Ka jingwan jong ngi ka don ka daw ba ha uto u slap ba jur ha u bnai June, kane ka wah Umngi kaba ïaid na khap jong ka shnong Dangar, Lalpani, Dangardop, ka la pynjulor ïa ki ïing ki sem bad ka la rat ruh ïa ka khyndew, ïa ki shnong ki thaw kiba don ha khap jong kane ka wah. Ngi don hangne artylli ki shnong, Lalpani bad na ka Dangardop. Ngi don kine ki nongshong shnong kiba nga la wan ïalam lang mynta ka sngi ryngkat bad ki rangbah shnong, rangbah shnong jong ka Lalpani, rangbah shnong jong ka Dangardop. Bad ngi la wan ban pynsngew ha u Minister ba ngi donkam ban maramot, ban pynbha bad ban ïada na ka jingjulor jong kane ka wah ïa kine ki shnong artylli. Lada phi leit ban peit shathie phin ïohi da ki khmat la jong ba tang hapoh shi taïew ba slap jur mynta kane u bnai June, kane ka wah Umngi ka la bam kumba 300 mitar nangtai na ka lynti ïaid jong ka wah baroh shi katta, ka la bam 300 mitar shapoh bad ka la rat lut ïa ki jingthung jingtep bad kumjuh ka la rat ïa ka surok jong ka border, ka la rat ïa ka sentry post jong ki BSF bad kumjuh ïa ki sem sniang, ïa ki jaka shong jong ki briew. Te ka jingjulor ka long kaba jur haduh katta katta. Bad haduh mynta kine ki nongshong shnong kim pat ïoh ïa kano kano ka compensation na ka liang ka government. Ka jingwan mynta ka sngi ban ïakynduh ïa u Minister in charge Water Resources ka long ban dawa ïa ka protection na kane ka wah. Bad i Minister i la ong ba ngi donkam ba ngin leh marmar ïa kane ka kam. Bad 5 tarik jong u bnai August i la buh ïa ka sngi ba in wan peit hi da lade ban jurip ïa kane ka jingpynjulor jong kane ka wah. Bad in wan ïalam de artat ïa i Chief Engineer bad kiwei kiwei ki officer. Te ngi ngeit ba ka sorkar kan sa shim khia ïa kane ka kam ban ai ka jingïada na ka jingpynjulor jong kane ka wah bad ban ïada ïa kita ki longïing kiba don harud wah. Kumba ngi la dep leh ïa ka survey, palat 30, 40 tylli ki ïing ki don harud wah kiba don ha ka jingma ba ha kano kano por lada ngi ïoh ïa u slap uba kham neh kumba lai sngi saw sngi, kane ka wah kan sa bam biang ïa kane ka khyndew kaba don ha kine ki shnong bad kita ki 30, 40 tylli ki ïing lehse kin jot bad kin shah pynpra ha kane ka wah. Te namar kata ngi la buh ïa kane ka jingkyrpad kaba kyrpang ha u Minister bad ngi ïohsngew na u Superintendent Engineer ba u ong ba ki la dep shna ïa ka estimate ïa mynta kane ka kam kaba poi haduh 1 klur 5 lak. Te ngi ngeit ba ka sorkar kan sa sanction ïa kane ka pisa kaba 1 klur 5 lak ban ai ka immediate repair and immediate protection ïa kine ki shnong baroh artylli.